Ka step ka bakmen ya pi baro but ka step ka badap da ka jingker khu ka jong play ya pi wei ki bla pelut ya ka por ka jong pi but ki bla pelut ya ka por ka jong pi ban ya don bat ngi ha ka ni ka jing pusan step ya ka tin ka jong play ni na ka liang ka good news tv ni ai khu play ya pi wei baro ha ka teng bakrao ka teng padan bor ka jong try uno pen im jong Jesus Christ tong hi duai ko pa jong bahab neng sa isin ngawan bendem hai slak chat ki bakhui ki jong me ba try kan ka step shua bangin ya pusan yak tin ka jong me ai ba ki ki bijing pusan ki jong kin long try ki jing ai men sim kin long try ki jing teipat ya ki bor ba ki jing lenti ki jong kum ki bri hosla jong ne pothei sim ya kan ka pohor ka badang sabaro ha ka teng try uno pen im jong Jesus Christ amen paralok ba ngakwa bang ya pen ya ki jingkeli ki bau blay ujukeli yang ki brio sibun ki jingkeli ki ba ublay ujukeli yang ki brio na kapos kapon haba ong kumta haba ong ba ki jingkeli ki bau blay ukeli haba ong kumta kamut ka bau blay sem la ithu kamut ka bau blay sem la snothu kamut ka bau blay sem la yo yangi ublay uyo yangi nadong syadong ka bible ka yathu yangi ka ong lemda umdan unono ubala ban buri hana khmat ublay baro ngilong lingkhut bat ngi hap ban ai jubab hakmat jong u omdan unono ubala ban buri nakhmat ublay baro ngilong lingkhut bat ngi hap ban ai jubab ru hakmat jong u kumta nginya pusan hakani ka stem jong kani ka jingya pusan jong kani ka devotion ka jongi kalong ka jingkeli ka bau blay ukeli yang iki brio ka jingkeli ka beningkong ka bau blay ukeli yang iki brio blay ukeli yo adam hakapor ka bau adam ulaham hakapom ladang ipuli na ka Genesis kalendong ka balai ka khot ka bakhat we blay ong shisha melabam na tau ding ya ubang la adong yame ban ombam na u kani ka di ka lendong ka ba yathu yangi ya ka jinghap no ka jong brio na ka adong ka ba ublay ula hukum ka ublay ula bu hakper jong eden u adam baka im ki hap no hakper eden hadin bakila bam no tau ding ya ublay ula adong kani kamut ba ublay sem na yo ya ka ka bakila le u adam baka im kamut ka ba ublay sem na tip ya ka ka bakila penken ya ka adong ka jong ki jong u Ndre ublay ukwa ban tinju ublay ukwa ban tes yaki bat yaka jing sida yaka jing long khut ke jongki kum ki brio ndre habang ipuli hakanihi ka ju hakad khot ka bakhat we u adam ula yathu ula ong hakad khot ka bakhat u adam ula ong kata ka brio yaka ba me melabu lok bat nga kalong makakeng ka bala ai hanga na utau ding bat ngala kumbam u adam kumban defend ya ladi lani kumban ya da ya ladi u ong kata ka lok ka ba me mela ai ba mela bu ya nga bat dei kata ka bala ai ya ka ya u bat ula kumbam ka bible ka ya thu yangi bau adam ula ong ula kumbam parlo pa kalong kumju ru hakani ka pateng ka mangiim sibun ki bangi tip kimdei ki biamon kimdei ki ba ka kum ka mon ka jong blay lah ka bam lah ka di bunsin ngim le yaki da ka ba kedok ti ki we bunsin ngi le yaki na mangi tip sai ba kimdei ki ba kat kum ka mon ka jong blay ngi le yaki na ka daw bangin yo ban kedok ti ki we ka bible ke thu yangi bangim don ka ngimla banyada yaladihi daladihi kumta haman ka khalipmat ka bangi hap kum kibrio haman ka khalipmat ka bangi kelan no kum kibrio haman ka khalipmat ka bangi ni hap no ki basnio haman ka ta khalipmat ngisdang ban kedaukti kiwe ngisdang ban kedaukti ya ka jing duna wa ka jing tulot ka jing kwe kumbau adam u defend lani u yadai ladi haba u blay kuli ha shisha melabam na tau ding u bangla adong ya me u adam man defend ya ladi ko mga ong man ne
kedeu kti ya ka tengah kurim ka jong kawai pat ka jingkeli ka bau bleu keli yung brio ka dei hi ka jo naka kitab Genesis hi ka nong ka basang ka khot ka bakhandai teu trai la ong hau kan sha ei abel upara jong me teu trai la ong hau kan sha ei abel upara jong me kani ka wei ka di ka jingkeli habau ka la don la ka Bible ke thu yangi hak la nong ka basang ka Genesis ka nong ka basang ke thu yangi bau kan bau abel la don ka jing sho la don ka jing ya bom ya song thu jing mot ka jong ki ha ka ka jing bom ya song thu jing mot ka jong ki la pen poi ki hadu ka jing ya sho bat kala pen poi ki hadu ka ka jing ya sho ka ba shir khai ka Bible ka ong ka ni ka jing ya sho ka jong kan bau Adam bau abel kam dei kani ka jing ya sho jong kan bau abel kam dei ka jing ya sho ka bolong friendly la ni brotherly nrei ka dei ka jing ya sho ka ba wan ra ya ka jing jia ka ba hadu ka jing yam ka jong para jong kumta ublei ban keli yo kan sha ei u abel u para jong me sha ei u abel para jong me u kan ru kumbalong le mu Adam ban defend ya ladi ban ya da ya ladi uang hakaju hi kal khot uang ngam tip ngalong mangamo utaw nong sumario para jonga ngam tip ngalong mangamo utaw nong sumario para kani baro kalong tangki ki kentin ki ba mangi habangi hap habangi ngop aki ngisdang ban pen ngisdang ban ya da ya ladi hang niru kamut ka bau blei sem na yo ki ka ka jing ya le ka ba shir khai hapadem kan bat abel ublei tip bat u yo lut paralok ba ublei bangi syakri ulong ublei bakhoj ublei bangi syakri ulong ublei bakhoj bat ubangim la ban batai do klik breu jongi ya ka jing khut ka jong nrei ngimlong pat ki bakhoj ngimlong pat ki bakhoj kum tau blei kwa ban yo ka donut ka jongi ka ba ngau thu ka donut ka jongi ka ba yet yeladi ka donut ka jongi ka ba IT sha ublei ukan ban jindalau ya thu ho baula company hap yo abal na tharai kam don ka jingtim ya hakat hot ka ba khat wei ublei la ong menta ken melong blatim nakani khendau menta ken melalong blatim nakadai ka khendau porlok ba ki jingkeli ki blei keli yang habangi le ki bom ya dei ba kamon ka jong habangi bam ki bom ya dei ba kamon ka jong blei ye keli yang wat lada keli yang hakajing sawa ka jong kasur rei keli yang lemba ka jing tip lem ka jong nreu keli yang lemba ka jing snow ha ka mensim ba ka donut ka jongi kumta ha ka stem ka jingeli ka bau bleu keli siapang ka jingai ka jongi ladang ipuli ladang ipai bat nga saka gospel ka jong Marcus ka lenong ka ba sipo ka khot ka ba san phoi u Jesu la yathu bau la ong ha mekwa ayu yang banle mekwa ayu bangan le ya me lani me kwa ayu yang aban le kani kadi kecing keli ka bau Jesu keli yo Bartimaeus kumang le ya pusan hang u Bartimaeus ulong beri ulak hamat la u Jesu tip biang bau tim Bartimaeus u kwa ban yo ipat kumta ban pen scam ya ka jinget ka jong ka Bible ka ong bau di Bartimaeus habau yo ngau ye tang yo Jesu ubo ya lenti nang ta ula hala ko Jesu mu David to isn yanga ko Jesu mu David to isn yanga kadai ka jingkeli ka bau Jesu keli yo Bartimaeus kalong ban pen scam ya ka jinget ka jong u Jesu tip biang ba u Bartimaeus u dan kam tang kawai kata kalong ba on yo ipan Reu Jesu ong ukeli Bartimaeus mekwa ayu yang apan ne u Bartimaeus ru ula jubab hakat khot kabasan puar u Bartimaeus
Hakaju hi kadkhot Bartimeus laong. Kunong hikai ngakwa banyo ipan. Kunong hikai ngakwa banyo ipan. Kajing yapher hapdeng Adam hapdeng kan bat Bartimeus kalong. Bakini arngut ki basyakman. Ki sedang banyada, ki sedang ban defend ya ladi. Nlai Bartimeus da ka donut ka jong u. Ka donut ka ba IT lut ka jinget ka baskem. Wa ngakwa te banyo ipan. Ngakwa te banyo ipan. Ladang ipai ha gospel ka jong Matius kalnong ka ba khatlai ka khot ka ba san phuwei ka ong. Om syemle shibun ki kamba. Hangta namar ka jing bom nget ka jong ki. Om syemle shibun ki kamba hangta namar ka jing bom nget ka jong ki. Lada om don ka jinget u Bartimeus onum yo ipan. U Jisu u kuha bat u keli u blei u kuha bat u keli ngi. Ya ka jingkeli ban pen kraw ban pen scam ya ka jinget ka jongi. Paralok ba e. Hakan ni ka step lese u blei un keli yang isibun ki aka ki jingkeli. Lese u blei un keli ya ka jing im ka jongi simet. Lese u blei un keli ya ka jing im ka jongi kumbau keli yo Adam baru kan. Lese u blei un keli ya ka jinget ka jongi kumbau keli yo Bartimeus. Kuah bangi baro ngin mi na kani ka jing pusan na kani ka stem. Ngin mi ringkat bat ki jubab ki Bible ka ong bangi ngi ha ban ai jubab akhmat ublei. Kumta hababun ki jingkeli ki wan ngin mi ringkat bat ki jubab bat habangi habangi ngop habangi kelon perlok ba i ki jing putkan mau kani ka stem. Kalong ban yang pat nang ta na ki ahor ki basir khay. Klem da kdeukti yano. Klem da kdeukti ya ki parlok ki jongi. Klem da kdeukti si ki wei saka diang bat sakamon. Ringin mi nang ta ban ai ka jubab na ka benta ka jing im ka badang sa ka jongi. Ka Bible ka ong ki ai baro ki bomwan lemba ka jinget ki long ka pop. Ladang ipuli ka Roman. Stiu Paul ki nong Roman. Kalen linong ka khatsa ko khot ka bar fulai. Ki ai baro ki bomwan na ka jinget ki long ki bopom. Ki jingkeli ki long ki jing tenju ya ka jing yai lenti ki jong i. Namar kata ban pen scam ban ai ya ka jubab ka babiang. Ha ka jing yai lenti ki jong i. Ban pas ya ka ni ka jing yai lenti ki jong i. Ni dei ban jubab ya ki jingkeli ki babon ha ka jing im ka jong i. Kini le se ki dei tang khendiat e ki jingkeli ki bau blei kuli yang ki breu. Ndai ha ka jing siam jong i simet. Ha ka jing siam ka jong i simet. Ki jingkeli ki babon ki ha ngi ha pan ai jubab hakmat ublei. Ublei kerkhu yang i ha wangi pusan ya ka por ya ketin ka jong blei. Ublei nyarap yang i ban mi nang ni. Kum ki breu ki pen kre. Ha ki bon ki jingkeli da ka pen klan ya ka jinget ka jong i. Ublei kerkhu lang yang i baro i wei. Dong i pa yu blei. Show blei ha ka jing duai. Ko pa jong i ba beneng sa sisi ni wan ban dem ki slak jat ki jong me ban sngu e me try na ka benta kan ka ketin ka ba khot ki jong me ka ba yai pen ken mau yang i ka ba yai pen mau yang i na du ka por ka ba mensua hadu ka por ka ba menta try me dang yai wat ki beriu ki jong me try me dang yai keli ki jing keli ki babu na ki jing im ka jong i re try ka ba ka syong hangi kum nungin jubab ki ta ki jing keli ka syong hangi try kum nungin pet kita but try haba me keli yang i kam dei ba mem eat yang i dei nama me eat palat yang i adu kata me kuha bangin pas ya kan ka jing ya linti ka jong i kum ki breu ha preng ka jing ya linti ka ba ka jing ya linti ka ba boon ba ki jing le try ya long akan ka step ngawan bandem ahmat ka jong me ai bangin ai ya ka jubam ka ba mi na ka dok nut ka jong i kan mau le mi ki perlok ki jong i ki bedon langkat pan ki ba pet ya kan ka good news ti bi lembah kan ka por kerkhu ya ki try ki jing lenti ki jong ki kerkhu ya ki try ki kam ki jam ki jong ki patu nai kerkhu ru try la da ki don ha pedeng ki jing jauh umman don ha pedeng si jong ki badon ha pedeng ki jing ya le ki bahar ko ma ki jing im ki jong ki don ha pedeng jong ki bedang wat ya ki jing keli ka ba ki dei ban yo a ki jing im ki jong ki try to long ma me try ka jubab na ka benta ki jing im ki jong ki ba me men ba ki kin le chame da ka to not ka ba khu bat
kaba ai tilut tang syamhi try long kat sisin pan shimla ka jong ka buram hakateng try bu nong punim jong Jesus Christ amen.